Kumbakari baka perthai barok kawai kala Rakhe bat lek Burom kerpang ya Sngi ki Riew Tymmen ya kebelatip kumka International Day of Older Persons ka Jylla Meghalaya kala yok pan Rakhe ya kini Sngi ling baki program beper ki bala penbet penbiang dekat nat social welfare. Kani kecing Rakhe ka bakham kerpang kedai ke bala pelong hapok kesnong mau kudong hakaba de ki spangut ki Riew Tymmen ki bala palat ya ka prapos nam kerta jong ka lat krok blok kilawan bani shimenta. Kum ka jing ai sobha namar ka jing em shong pra shong shang jongki katanat hagni ka Sngi kala samru da ki jing ai sobha shaborok kita ki Riew Tymmen bat kham tam ya ki laingut ki weipan ki ba em palat spa snam kala ai kerpang da ka sernot kum ka dak bansa kan mau kini ki laingut ki kentop ya me hian nong steng na nong kendri ibladan chi spa lai snam nang ta ipa khmau khong set na kong thong kendai pupras snam bat ime berry sel nong room ibala palat chi spa snam na like mo siam. Hagni Sngi na kaliang MLA ka Sora constituency ba Titas Khan ulalong kumukong san haringkat ka jingadon lang ikong ke marbanyang district social welfare officer uba Shabong Sordar ilaka like lingkon ka kong Kharchandi CDPO like kro ICDS project haringkat kinoy lam shnong jong ka mokudok bat kiwe Tharing sendam nama musiam ikong W Sauton nama musiam I nakong thong kai kong N riatam nakong thong Pidai ki balai isua ya ka Sngi yo benai bat pilongru ki badon bok hadu kata-kata bau blei ula ai bi ka karta ka bajrong palat praposnam ki ba im palat ya ka praposnam kamut kadai gajing ai subha ka jong blei ula ai subha pi bapin em shong pra shong shang bapin em kat kani ka karta ha ka ba blei ula ai kapang pi ha kani ka Sngi ko malabatay kong marbanyang kani ka Sngi ba baro ko ka perthai kita bu khnang ya kani ka Sngi sitarik jong benai Oktober baman la kasnam bangin Rakhe ya ka Sngi bangi dai ban Burom kerpang ya ki Riew Tymmen